Kum ka Jingbudin halor ki kato ka Netali ki Jingtei lani ki projek ki badang sateng haduk kini kisngi hapo Riboy District Kamtam hapo Nongpo. Bat karpang bat pestet no ya ka jing pentrekam khnang ba an lapat ban ai ya ka jing syakri ka bajanai sekipai ba. Nakaliang UMLA ka Nongpo konstituensi uba Meral Bonds im ulalej ban jurep ya laiteli ki Jingtei ki balabei pisa lang ba ka sorkar jela badru ka sorkar pedeng. Kini ki Jingtei ki balalej ban jurep mentakasngi ki badang long ki basateng ki kentup naduk ki Jingtei ya kacaka ai jing hikai ka politeknik ka badon hapo ka Senong Nongkra Riboy District. Nangta ka Jingtei ya ka ying school joka Nong Tulu Higher Secondary School building ka badon hapo Diwon Umden. Badru ka office jong Usop Divisional School Education Officer ka badon hapo Nongpo. Hakani ka jinglet jurep jong UMLA ya kitei ki Jingtei laya senran langru da ki officer ka tenat PWD building ki bakentup yoba Ransom Sutengah Executive Engineer. Uba Ji Langstang Assistant Engineer lembat kiwe-kiwe kiri urang ba. Hadin kini ka jinglet jurep jong MLA ya kita ki Jingtei nakaliang ki officer ka PWD building kila pentik nano ban president ya ka jing pentrekam bantai ya kita ki projek bat ban pendep no shen haki benai ki bansawan. Kumbal along ya ka politeknik lakular ban pendep no tang hapo art sau benai. Katba ya ka ying school jong ka Nong Tulu Higher Secondary School lakular ban pendep hau benai jeliu. Bad ya ka office jong USD SEO an pendapat hau benai nailar arja ka kendai. Murkadei kabala ada function ni kaban sana penuh additional mentah kan simpur kalau kan simpur magani ka sini nakaliang jong ngakung lokal MLA hari jing don rengkat jong ba Ransom Sutengah kum Estuk Jeniar don PWD building iba alang stang kum astan street engineer jong ka PWD building kinong yalam nakaliang jong ka right nong kra bat right nong lodo kirang ba snong snong di don rengkat ban ni ni wan nakamta ban page ban kmi tia gejing ya jong ka kam tia gejing sna ya kanika politeknik new politeknik ang ni hapo nong kra obri ya kaba nagaliang jong ka education department lengba ka di building kilala ban sedang ban pentre ya kene kam la issue ya ko order nanti benai Oktober do sem ariar khatra bat ni penpau ka jing sngokumen ha ka bangi I dalagi jong hikmat ha kene ka sngi ya ka jing ya step jong ka kam kata ka di ka we ka bangilap ha kene ka sngi ha ka jing wan jurep ka jong lembat ka officer jong department bat ngingit scam ba kani gejing mentoy ka ba nagaliang jong ka sorkar kila ai na ka benta jong ka dong berkathan ka jungi bangi kum kinong syong snong I haba ka kam ka ya state ka nong idap bagi so kemen tingi penpau gejing sngung ya ka department hidup di building ya u kontraktor uba lasim ya kene ka kam ya ka bangi ya gejing state jong ka kam bat ngingit scam hiru ba kinla ban pendep kloy kat bala ka por ka balabu kabalong arku sau benai bakin lan pendep ka kam hagane ka face ka banengkong bat ngi penpau ka jing snongu ya kini ki atli ki raj ru ki beladan ka benta ban ai kani ka jaka ki bala kelut mensim ban no senyang ya kani ka jaka na kaliang jong raj nong khra bergerak nong lengdo ki long ki raj ki bala sempang ki bi ijngai ya ka ba ki lan no senyang yang jing dong kam jong pat ba bat ngi kentu ya kiru bakin nang ai ka jing trilang nang ne sikmat badru ngingit scam ba ha gejingai lenti jong ka kam nagaliang jong kini ka atli ki rai ru kini snok tilang ba kani ka kam kan long ka biai be ya ruti tingi kit bok riang naga benta jong department bat kontraktor ba kinang la ban state ka kam nang bagin la ban beli le ne inaugurate ya kani ka project ha ka por ka babiang na ka benta jing mentoilang jong ki samla pulih jong ka district bat jong ka jelah bro koi abang ye keren ye infrastruktur ya keren ya ki aset jong ka state kenamar kata kumsi benta ni snong komen sibun ya ka sorkar jela adu ka sorkar ka baladep ka sorkar ka bamenta ya ka jing simthia ka jong ki kumno ban penjan ya ki jaka pule sha ki jaka kendong ya kan kalau jing mentoy nang menta jong ki paiba yang ni penpau ka jing sungu ban ai pule terpang ya ka sorkar ya ka department education department ya ka PWD building Bagi baru di stakeholder ke badan benta. Bagi mungkin bok kuriang bangila dan pendep dari projek atau por kebagian. I MLA di Jongka Nongpo tidak meral. Di da segmen haduk kata-kata nomor kene ke por beliau dengan jengok dengan G3.
Krishna dengan itu politik ini memang kerak. Di kapur ke balabu kali arab sau benai. Di nakaliang jongi ke department ni kuat ai ban pendep hapo jong kata kapur belajar. Kakum ke jingpek jonga kum engineer nga pek hang ni ba imat kene kakam kala ban pendep swa hapo arab sau benai. Kakum do kumno arpo benai ngila ban pendep ni kakam. Di kakum ke sanction ke bang ayo ko order kene kakam kadi ninyo klor tam ai kene ka jingtre hang ni ninyo klor sanla ka. Di nakaliang jongi ni so kemenro nomor ba ngiyo kontraktor bolong bobit babiang dengan kermen scan ni nakaliang jongi pemelaong di MLA ke bangin pendap ya kene project swa kapor kam kan long ke jemtoy ya kini ki kena ke dan sengene ka time longpo de tangki ni